Shukor nakaslem jong unongsan Hima. Ki Jingjia Shukor ki Khynnah ha kini kisngi kala nangjor na kapor shakapor bat kum kini ki Jing Shukor ki postat lingba ki rinsan social media ha kaba ki wei ki Khynnah ki yoru ya kakabu ban million ban thok bat ban thau khana kaba pen klumar khle bat Pynshaïong ya ki Paidbah nong shong shnong tang ha kini ki khandiat banai bala let no ladan bon Tylli ki case ki bala register ha ki thanat ba pher ki ba pen I ya ka Jingjia thombor ki Khynnah school hinre ha ka jing toket lalap ba ki ni ki Jingjia ki dei ki bala shuthau min ha ka khat pratrik unailar arhaja apusan kaladon ka jing ujor ha thanat lom dingjri ha ka ba ka wei ka Khynnah school kala kenno ba kala Shah dung da utharnia enjek ha ki brio ki ba shum la ithu satya kabala ja ha Bible Society of India jayao hadien balayo ya kate ko jing ujor lapenrung da ka case ha thanat lom dingjri ha po ki kindon ba pher jong ka BNS Henry hadien ka jing toket ka babnya la shem ba kam shum la dan satya kum kate ka Jingjia Shah dung enjek kumbala kenno bat ka dei ka ba la shuthak da ka Khynnah school ha ka wei pat ka Jingjia ha ubanai bala let kata ka arpusan trek unailar arja arpusan kaladon ka Jingjia kabalaja han nong thamai beat house ha ka ba ka wei ka Khynnah school kala kenno ba kala Shah to pisa lai spa tingka daki saungut ki brio ki ba omla ban itho bat wei naki ulapen up da katari da ka ba berngem ru yaka ha ka jo ka sngi layo ya ka ijahar bat la penrung hathanat renja ha ki kendon an ba pher Henry hadien ka jing toket kani ka Khynnah school kala phla bakala ay ka pisa sya ka paralok jongka banthit ya ki tiara na po online namar ka jing shep tiang balalot ka pisa kala thok ya ka khubor bakala Shah to ya ka pisa ki Pulit kila maham ru bakum kini ki khubor lamler ki bala sam Shah ki Pulit lingba ki FIR kalong persya ya ka an bat kala ru banshim ya ki jing penshitom kat kum ki kendon an